Ublaya P Baro ki baju pet bat sngap ya ka Good News TV pari pedang sngobai P sasisian syakane ka program ha ka bangi yo panwan lam shapi ya ka khubor na ka ktien ka jong blai kanne ka de ka sngi ha ka bangi kan mau kerpang ha ki jingdwai ki jongi na ka benta u khau kham ka jingten show khau kham kala long ka we na ki lat ba phla ba ublai ula ple na ka benta ki kenthai bakin yo ben pen phrang ya ka gospel bat banang kham pen hajan ya ka jingsin shar utrai na kut shakut ka jingkin show khau kham kata shi kham u khau men step bat shi kham u khau men miet kalas dang na do ki tlang jong snam ka khandai spa hinyo ka khandai spa phra ha ka jingkin tu jong iba joel gat pho ubala jutep kumukpa jong khau kham ban ubalayo I ningkong ya kan ne karukom ken show hapreng ki kristan hari garo dei ha ka presbytery house nam ka khandai spa phra kabalong ha balang presbyterian laim khra hau banai no bala penki ya ki balang bakinya buat ya kan ne karukom ken show badan ru ki balang bagilas dang ya kan ne karukom ken show nado ki banai ki bakhado jong snam ka khandai spa nyo te kumta hakan neka por ni dab daka jingkemen bi don ringkat bat ni ikong Gloria Patricia Poshna iban sam ya khubor na kaktien ka jong blai hakum kan neka sngi ikong Gloria Patricia Poshna idei nakabalang presbyterian jowai ka bahab hapo ka jowai presbytery jong ka KGP sinat mingi ikong ilongru I coordinator jong ka jaseng kenthei KGP sinat mingi te shwabang nyo sngo ya khubor beikong in ai hapdeng ka jongi ngin sngap shia ka wei ka jinrai ka baktur pang ban ai da imela pinbyang walarpi bat ibame risuk dekhar ublai unkur khu yingi baro But blood me ju kirshan Habat ngai me dang yai wan kum yanga Kopa Jingten chu kinang yai ban Haka jing em jonga Bats kem ban yem na do ba mi thao yang ban long u trong mi ben scam ko trai ya kata anga mi long mau siang ka kut bas kem long ka bor min sim janga haba yong kiwan ki show yanga ngam shep ting trai me don ringkat bat nganom kelan Akani ka perthei Jing job ngin nang yai ma Ngan shan ya tang ham me Pe yu min si
hanga mi long mau xiang ka kun bas kem mi long ka bor min sim jong apa yong kiwan kisho yang ngam ship ting trai mi don rengkat bat nganom killan nganom killan yala jing em ku trai ngawan ban yala di nga ai ti shami yala do nu trai pen them ma da ka bor jong u in sim ba ku mi long mau xiang ka kut bas kem mi long ka bor min sim jong apa yong kiwan kisho yang ngam ship ting trai mi don rengkat bat nganom killan nganom killan ngai khublei ya phi baro ki paramansim ki bajupet ya ka Good News TV ka jingi sang samla KJP sinot sapngi hakakarteng ka badan bor ka jongnong penim ba i ya jongi uji sukres ni pediang sobhai phi baro asyakane ka program hakane ka sngi bakarpang ka balong ka sngi jingduai karpang khawkham ka jingi sang kanthai KJP sinot sapngi kalabu ya kane ka tayo baar ubnai jun kum ka sngi jingduai karpang khawkham manla ka snam ban kan mau karpang haki jingduai ya ki jingtrai ki jingisang kanthai nado ki balang ki district presbytery hado ka sinod hakabalum balang yaw khawkham ubalong ka jing shakri ka ba corridor hakaban penmi pisa ne ka fun na ka benta ka jing yalab ya ka gospel hakane ka ri khasi jain tia bi i chungi but what shabaru kumjo hakum kane ka sngi jingduai karpang khawkham ka benta ka banga kwa pan kren ka long shaphang khawkham bat ka jing pantrei kam yeu ka benta ka baningkong ka long ka jing stang jong khawkham ya ka jinglum yeu khawkham las dang ningkong hari lom karo da Reverend Ramki W Moment Pastor Bandangkong Jong Kani Sangram Baptist Church Hakis Nam Khat Praspa Nyo Pon Rio Nyo Pon Nyo Uloong Ye Ilog Jong U Kumbang Ye Ai Bam Ye Ki Khun Mesta Bat Janmien Tungin Bu No Shikam No Ukhaw Bangimut Banshat Mesta Bat Janmien Nakabenta Ki Badok Kumta Kalok Jong Uni Pastor Kasobani B Sangma Bat Kasalji Ki Sangma Kilas dang ban kham yo khaw shikam man step but shikam man made shwa bakin shadja nakabenta ki badung hadin la penbut sakiwai pat ki long yeng bat kabalang kanika khubor kalapoi sharikasi hakapor bo usaheb ti German Jones udang tray kum missionary hashlong hakawai na kijingaseng hakabalang mokhar u Dr. Nelly Bronson u missionary jong kabalang Baptist na Caro Hills ula yatho khana bathaka taka jing yatho khana jung u ula yatho ru kumno
bagi Karo Baptist kila penkentang yo khau kham ban Kershan yakin nong tray haka kamu try badro ban Kershan yaki school. Kani ka jingkran kalakta shibun yaw babu Jewel kat po ubalong u sub inspector of school but u evangelist jong kabalang mokar haka takapor. Ulayat kaleng ki jaka ulayo I dala ki jong ki kamat badang don bun kishnong ki badang sa haka jingdom na markim pat don school. Ulas ngaw yahab jingmut yakanika jinglum yaw khau kham na marwat ki baduk ki lahi ban ay tang shikam haswa ban shatja. Haba ulat pat yaki school kaleng ki jaka uda hikay uda penshay yaki briyo ban ay kum ka jing ayngu siya ublay. She come and step, but she come and meet. Na ukhaw bakin shatja, rengkat pat ka jingdway, ba ublay kulku, yaw ta ukhaw, bakila ay siya kakam ublay. Kani ka jing ay jingmut jong lembat ka jing yalam, umansim jong ublay. Kala long ka jing ay ka bakrautam, jong ki long ying long sem, ka bomdon ka jing yaper, hapdeng, kiba duk bat kiba ruspa, kiba bun brio bat kiba kandiat brio, ki ay marshi kam si ublay. Kumta ubabu Jewel kat po uday unong sang yaw khau kham, haka balang Presbyterian harikasi jantia, bala ay nam yu kum ukpa jong ukhau kham. Day haka snem kat kanday spa pra haka dorbar Presbytery, jong ka Presbytery shilong ka balalong, hamautan tayang, kalaray ban kentu yakiyeng Kristan baro, ban ay khau kham. Kabenta kabaar, ukhaw kham. Ukhaw kham uday ukhaw ubalalum karpang, shikam na ukhaw ubaday ban shatja menstep, ban menmit, ban bu yaw taw khaw hakatin khau kham. Day ban kham yaw ukhaw, day ban da duway bat penkentang, haswa ban kham ya ukhaw. Yaw ni ukhaw balalum, la penpoy ya u syaki nonglum khaw kham, kibadi pad ya u hakador kabatat. Ya kapisa kabami na kabadi ya ukhaw kham, la khot kapisa khaw kham, bat la ay sya kabalang. Kabalang habakalayo baka jinglum ya ukhaw kham kalong kababha. Kalong kabamentoy bat kabakodor. Kala penbet tikna, ban kentu babaro ki balang hapo karikasi jantia, kiday ban lum renti ya ukhaw kham, man la kaway pakaway kalong ye. Kani ka jinglum ya ukhaw kham da ka balang ka netang shipor, bat hadin la yo ba khamba ban IT bat shania haki kantay, bakin penyaj hakabalum ya ukhaw kham. Kapisa kabami na kabadi yaw khau kham, ki ay pat siya kabalang, bat kabalang pat kapha siya ka district, pat ka Presbytery. Kabalang ka IT hakikantay ya ka jinglum yaw khau kham ka daw kalong, baki kantay ki day ki batip ya ka shet ka tiyo, ni ki bakit kli ya u kiw shet. Kaday ka kamram ka kami ban hikay ya ki kun, ni ya ki kana nong yarap haying, bakin kam ya ukhaw shua ban shet. Kumta na do ka snem kat kanday spa pra, bat he ki snem ki babot ter. Kaway pa kaway ka jingisang kantay hakari, da ka jing shit rem, kala shimti ban penyaj ya ka ni ka tanat traykam. Kala don ka komiti khaw kham na do ki balang, hado ka sinat. Ban kentu, ban lum ban lang, ban di ya ukhaw kham. Ban penmi pisa na kabenta kajing aingo khaw kham. Kajing isang kantay kayay kentu ya kaway pa kaway karampay Kristan. La rius pa ni do, ban ya shimbenta, haka ni kajing syakri kabakodar Haka jing tray ban lum ya ukhaw kham, don kisertap jing tray. Kabaningkong, kiyeng Kristan, haka baki kami ki kun kantay bat baro kinong shetja, ki don ka jingkit kli bat ka kamram, ban penkentang ni kam ar kam,
ukaw shuaban shetja. Kabenta kabaar, ki khon khana bat samla, ki baay la kapor kabor, ban let na kaway kaying siya kaway pan, ban lum yaw khawkham. Kabenta kabalay, ki longkmi, ki baay jaka halakiying, ban lum ban lang, ban bu yaw khawkham, balawan ra ki nonglum. Bat ki pelutpor, ban theo, ban de, nang ta ban bu i ki jingkhen thik pathik. Kabenta kabasaw, ki jingisang kantay haman na ki balang, ki district, ki basim ya kaneka kam, lum khawkham kum kaway na ki kam jing shakri blay jongki. Kabenta kabasan, ki rangba ha ki balang ki district, ki balum ya ki pisa tingka, ban baha bat pati siya ki school khawkham, bat ki lengka khawkham. Kaban riu, kinong hikay bat baro, kinong penyat ya ki school khawkham. Kabenta kabalay, kajing pentray kam yu. Hakani kabenta balay kadon, kabenta kabaningkong ka school khawkham. Nado kapor balalum ningkong yaw khawkham, kajing temu kalong na kabenta kajing yalap ya ka gospel u Jesu Christ. Ya kanila le da kabapli ya ki school, balakhot ki school khawkham. Day kabalang Presbyterian Maukar, kabalapli ya ka school khawkham baningkong hasuntur bulia kabadon hapo Riboy District, hakakat arterik ubnay June, hakasnam shijar kandai spapra, da Miss A.W. Thomas. Ka school khawkham hi kamut, ka school yalap. Banseng school hakishnong ki bompat don school, hakabaki babun na kinong shnong, ki day ki badang sa hakajingdum. Baday lengba ki school khawkham, baka jingnang jing start kalaroy katni hakari kajongi. Ki school khawkham kilalong kalat ka bakraw, hakajing penpriang ya ka kubor kajing penem, kabada u Jesu Christ. Kabaar pat kabenta, kajing yalap ya ka gospel. La pentray kam yaw khawkham, hakajing yalap ya ka gospel. Hadian baka sorkar kala shimtino bat penya ya ki school khawkham. Wat la kidang don katu kat ni ki school, ki badang kershan bedda kabalang. Ya kajing aingo khawkham la pendon kam, hakabayalap ya ka gospel, da kabasiw tulom, ya ki mission worker, ki Bible man but Bible woman, ki batray siya ki jaka, ki badang sa syrat. Kajing sanggantay KJP Synod, kabamensywa. Haba kayo ya kajing dawa kabakraw ban trestet, ya kajing yalap ya ka gospel. Dakaway kajing mod, kalayakut ban pan, na ka KJP Synod, ya ka 100% kajing mi na khawkham, ban pendan kam, na kabenta ka kam yalap. Day hakasnem shijar kandai spa prapausan, ba ka KJP Synod kala ay ya ka 100% siya ka jingasang kantay Synod. Lengba ka di ka 100% ukhawkham, ka jingasang kantay KJP Synod, kala yo lahat banbu ya ki Bible man, ki Bible woman, ban ay gran ya ki school yalap, jong ki balang ki district pat presbytery hapo jong ka Synod. Haka jingdap shispa sanpo snem ka jingwan ka gospel, haka snem kat kandai spa kandai pawai. La seng ya ka project hanjan halal mati, kum ka lahat ban yalap ya ka gospel. Day haka ne ka jing rakhe, la ya kudru ban kham, ar kham, haka jaka shikam, kum ka dak, ban pensa jing kan mau, ya ka jubilee, bat ban nang penklan, ya kajing yalap ya ka gospel. Ha kajing dap shispa snem kajing sang kantay Synod, ha ka snem kat kandai spa kandai po kandai. La sedang ru ya ka mission, syabar kari kasi, kata sya choparigaun Assam. Kajing sang kantay KJP Assembly,
kala rakhiru yaka jingdap shispa snem ukhawkham haka snem hajar pra ban pensa ken mau yaka jingtrei kabaratba lengba ukhawkham haka jing sangkan thai ke jp sinot sapni kabala long hanong saulia haki tarik khat wai hado khat sau march hajar sau kala rai ban pan 10% naka jingmi ukhawkham naki balang bat ban kentu yaki yeng kristan bakin kham arkham man bashatja nalor ki bible man ki bible woman ka jingseng kanthai ke jepi sinot sapngi kalabo missionary hapo lakari halawa skei mariau presbytery haka atarik u oktober hajan reu las dang neng kong ya commission shabari dakababo missionary ha bijni chirang district assam lanang penyar shushu ya ka jingtrai hakabalabo ya ka school hajai kuri kabakerteng ka jingisang kanthai sinot sapngi besalel mission school ka lp school ha hati khela menta lapliru ya ka jingisang kanthai sinot school sajjan ban lapteng biang ya ka jingtrai dakababo ru ya mission worker halal mati ban penroy ya ka jingmi ban kershan ya ka commission nalor ka 10% ukhawkham ka sinot balalong ha ka snem hajar khat ha ka balang nongklau normai presbytery kalayakut baki yeng kristan kin ai shikilo ukhaw man ka snem naka benta ka mission fund jong ka jingisang kanthai KJP sinot sapngi haka snem hajar khan riu layakut ban khot kerteng ya ukhaw mission haka bayadai bat kani ka sngi jing duai ukhaw kham ngakwa ban penken mau yangi naka ktien ublai naka shiti ka baar shiki nong korin kala nong ka bakhandai ka khot ka banyo ka ba ongkumne uwei na phi kat ba uthmu halaka donut kumta unai naka ba sngosi lani naka ba penbor namar ublai ya uba ai da ka ba kemenken kani ka khot ka penken mau bangi dei ban ai shoblai da ka ba kemen balai bangi dei ban ai shoblai namar ka jinglong try ka long ka jong blai ke ai baro ka bangi don ka long ka jong blai haka sam ka number arpo saw ko khot ka baning kong ko ong ka khandeu ka long ka jong try bat ka jingdap jong ka perthai bat ki ba shong haka ngim long ki try ke ai baro ka bangi don kamdei ka jongi ki long ki jong blai wat kata ka bangi don hakani ka jingem ka spa ka pheu ka yeng ka sam ki khon ki khti ka kam ka du ki long ki jong u ai ye ki hangi bangin pendon kam bangin yo le kmen hakani ka jingem bat bangin yo ya ka jing kmen mentang laban kali kumnongin ai shoblai ka bai ka benta kalong ai shoblai da ka bakamen ai shoblai da ka bakamen ar koren kal nong ba khandai ki khot ka ban riu do ka ba phra ka ya tho yangi ya kane bangin ai da ka bakamen shoblai ublai ubayo ya ka do no upai da ka bakumno ka do no ni ai ladangi ai da ka jingknyum ublai unam pdiang ladangi ai na ka benta banyo yaro banyo ya ka buram ublai unam pdiang haka de khot ka banyo ublai ya uba ai da ka bakmen ong ka ktien ka jong blai ai sho blai da ka donut ka bakmen da ka donut ka basngongu yo da ka donut ka ba pendam yaladi haka mon ublai un pediang da ka basngo bae
ha u Marcos kelenong ka bakat ar ke dekot sau pewe do sau peu sau la ya thu yangi ya kariu kenthei ka bano ar damli ki balong la jan shipisa ong ka ktien ka jong ble kalong ka jing ai ka baret henrei u jisu u ong bakani ka jing ai baret jongka kala long ka jing ai ka bakam kraw ban ya ki wei pat ki wei ki ai shibon henrei ki ai na ka batam ka baki don kam henrei ka ne ka riu kan thei wat la ka long ka jing ai ka baret henrei ka ai lut ya baro ka bakadon bat u blei u nyau kor ya ka bakum ka ta ka jing ai da ka bakamen da ka ba snowsi ka baknyum ne ka ba penbor ka wei pat ka banta kum nungin ai ni dei ban ai renti Batista sha ublei ka jing ai sha ka kam ublei kam dei ka batang shisien ai henrei ka bangi dei ban ai tista ban ai renti habangi ai yo khau kham nyim dei ban shutong kane kamlong ka badei habangi ong u khau kham ni dei ban kham tista ar kham man step ar kham man mien man bangi shetja rengkat bat ka jing duai pen kentang sha ublei ban ngin shem ba u kiu shet unam duna ka bam kan biang wat da kham ar kham namar katangi dei ban ai renti ban ai tista sha ublei kadi ka tukhot na ka ktien ublei ka pen kan mau yangi ya ka jing don kam ban ai sha ublei namar ulong utrai halor ke e baro ni dei ban ai sha ublei da ka bakmen bat ban ai renti Batista sha ublei namar kata ka ni ka sngi jing duai u khau kham ka pen kan mau yangi ba u khau kham ulalong da shisha u the snam jong ka balang ubala kershan ratba ya ka balang hakini ki shispa snem tam ki bala laino bat ka kam ka jong ublei kala nang roi ka jingmi na u khau kham ka long ka ba kodor ka ba mentoi bat ka ba walam ye ki mansem ki ba kodor shaka jing pen da u Jesus Christ ka jing khot yangi ki khon kan thai ki ba hakani ka pateng ka ba menta bangin nang yai troi shir hem haka ban lum yo khau kham banang yai kentu ye ki rampai ying Kristan bakin le testa ban le renti haka ba kham yo khau khnang ba ngin nang la ban trace mat ya ka kam jong ka jing pen ka bangi yo i baki lengkha kila karki ya ka ayom ot ublei un kurku na ka banta ka burom jong u tungin pendem ka jing tuai ni aingu yeme oblei ku pa jung bahab neng hakani ka por namar kani ka kanta ka bamila sha snow baha yingi ku trai ngi yo ya kani ka lat ban kren ya ka tien ka chombe haka jing yede ba kani ka sngi jing duai kerpang u khau kham ka ba pen kan mau yangi ya ka jing shakri ka ba kordo ka ba ka balang hangni hari khasi jaintia kala long ka jing kerkhu lengba u khau kham ni aingu yeme namar ka jing pen ka jongbe yangi ko trai be balangba ka jing lum yo khau kham la ban seng ya ki school ya la baki babon ki jaka ki bala wanra ya ka jing nang jing start ya ka jing shai ka gospel khamtam hakani ka rilom be ka chongi ni duai ko konrad be be mena ya kurkhu yangi kum ki rampai yeng Kristan baro hapo ka balang ka jungi hari khasi jaintia bangin shimkhia ya kanika kam ban kham tista yu khau kham ar kham man step at ar kham man me bangin nang la ko troi ban panya chaprang ya ka jing yalap ya ka gospel khnang bakan long ka jingker khu ya ki man sim ki ba kodor ki badon saudong jungi pediang yangi kumbangi long na ba ka kerteng ka jong nong pen imba je jung Jesus Christ ni tuai amen